nakaliang juga actually am ngam juda kham kwa banya da ya shurut lane banya kuntho kono lane ban bishar ya ki kamram joka sorkar henry kumbang intip mo ka jala jungi ka dei ka jala ka badon ya ka sik schedule ka jala ka badon ya ka takabor ban sensyar dala de yala de ban penbet ya ki kundum kan ram haba lada kawan kinu kinu kijing lane kinu kinu kijing duna bat kumta ngi ki pai ba ngi jusania ya ka sorkar namar bale ngi lakhen kum ka kemi bakan suthu bat kan don kata jingkit kli na benta ki kun ngi ki parado prasnam ki paj jong kan ka briu ni utrep mo atrai baro woi puoi kim kwa ban mi samadan banyara ek yala ki pelakat la jong lani ban let hala lani ban pen kulmar snong henry haba yui ki jingduna haba ki ngat ki mat haki khap ke bae ke ba wanja ki jing susi lani kapau kinu kinu ki kam ki basniu hagan ka jala bomban se habya mi madan te halo jong kan nga kwa ban kren kindia baya de bat kan ka phang mo ka ba hakini ka singi ngilala ban yui ka jingle siliang jong kan ka sorkar kumbang itip bakari india hi kadai kari sencar pai pa bat ngilayo e kapor fundamental rights bangin la ban pen pau pen slow lane ban kren ya kei bangidon kimat kejura lane kinu kinu kibaya dei bangila ban pen pau Ahmad joka sorkar ya kijing ya ka kia kasion lane hakinu kinu ki benta henry hakini kesengi ngilala ban yui mo kajing le siliang joka sorkar watla kidei ki parado parasdap ki trai di trai muluk kimyo ya kata ka hok jongki badi ban yo hari la jong kan pamon kata ka kentin ngila jil snow na kapor sa kapor na dumunsya batat hadu mata henry hakini kesengi kelas sedang ban kala hongpok kat kum ka constitution jong kari india mo kane kari india kadai kari kebasan syar di pai ba kari keba fila ban pen pau pun snow ela ki jing snow jing Ahmad joka tunsan social media lane Ahmad joka sorkar henry hakini kesengi kalawan kala hongpok penpat pimdan hok ban kren pimdan hok su ban pen pau ela ki jing snow ela ki jing ela ki jing sem jepi kan le kan bomon kan ka sorkar da kamon ka da ka smubit kan penyap da ka smubit ban peniem kan peniem bale nga ong kumta hoy ngam da kwa than ban yai keren persya lane ban le persya lane ban kuno kuntho baya de ban ki kam ke jam ka sorkar kai ka ba kale henry habam pansi teng teng ni hab mi shakmat wat la ngim dan hok su ban keren ban pen pau ban pen sngob namar ka jing yu hakini kesni jingle don bor ka sorkar kala long sepa palat hoy teng teng ni pe ni hab ai jing ya ro kale ka badai kumba kala le apo khandai lat mo kala pun kuit par yaki hackers yaki nong shong yo di madan kabala pun wit yaki linti yan jung ki pai ba kathut ya kalet kawan jung ki pai ba henry kadon pat saki ki ka kawai kale baha supposedly pat kale ka bamte ya halo jung kane ke teng kwa ban keren kwa ban pensai kwa ban pen sthuru ka jung por habya keren habya pen pe phang halo jung kine ki baro nakadau yu mo kini ki barjala ki bawan ne si ngim tip kan jakasa kasinong joki pati ne henry kiwan hang ne hapo jala kio ban kamai sahu kio ban impahu ngim bisni kata mo henry balai pat iki parado prasnam jungi pile ben watla kadang dei kariulum badon ya kata kondon ain bante lakam ikini ki paro kaman toyu akan ka jala bang inyo ya kasik sidul haba fimi apan trai kam hok kaman toyu bang indong ngidi ki dulu kaman toyu bang indong bang idei ki trai di trai muluk
try jela am su mentoi du haki pot mun te ka ba su ya hap pat ka ba stonat ban bang ide ki ulum ide ki try muluk try jela kan re haki ni ki singa su bang ngila yar satu sa try ngila sak nyot ben ngila sa le ben ngila sak hin po sa pit po akan dengan sokar plus haki ni ki mender atau dei hok su ban ya yo ya ka COB ki bar jelane kidi hok su ban yo ya ka COB di para dok prasnam ki try di try muluk na tu jumpa mapi lada dei pile ya ka badai am panoi banwan kun thok no banwan ban thok beria banwan ban pelut por banwan keren ni pi lada fitip ya ka khia ka son ya ka jing e chu ki pai ba handai mapi siap ya tip ya itu tang ya ka pisah ka balap peneleng a si sai pisah katu ka jing sngai ka jing plung jing pudung ya mi ko ar lai lai sabar kata ru pi biadap kanu kan pinya bam kanu kan pinya tenyan hadu bami hun bami dap syu kanu nu pisah dari ban ailat sai ki baduk besuk bakin yo ban pendap ya kayin kasam ya ka jing don kam chuki ba malak kasi ban yo ban pas skor skari ki kun kti chuki ban yo ban pendap ya kata ka chak po chuki kun ba malak kasi bakin yo ban bam tang jur ban kerja Henry ya kataru ya le ban kini do te kalong syak ke ba pun susi bat ka ab jing ma ya ki priu jong ka ka priu tra balai hadu kan de ki para do prasnam ki hab ya yang pai donut hab ya lindar COB ka de hok swa ban yo ki trai di trai mlu Henry ki yo swa ki parcela pat ngai ki babon hi ki ba yo ki parcela ki trai di trai mulu pat ki asong kondong kondong ki abat ki pelakat bandawa ya la ka hok atau film don jing slow film don men sim film sung sun ai ya ki na kitu gidi ki para do para snam hi kitu gidi ki briu jong ka briu trap ki bala pun song halor ipi bala jet ipi ba fin trei dam ta ki duk ki suk pin pet ya ka khia ka son ka jing jing char jong henry fi pet pen ban ya ka jing jing su khia la ne ka jing sem jong ki par jela shwa atau gini gini ne sa ne kin pet kin ai ka ti ka diang kamon yepi haki por haki cap ka ba ne kin ai ka ti ka diang kamon kini ki para do para snam jong pi ne haka por ba fidon kam ki haka por haka cap jong ka jing dala de ata kasngi ba fin kiu ka dan biang fin sawan mi shkmat fin sawan ti jing kam bat menta kan ba fidang don halor dan yopat ya kata kasuki banyo shong aram banyo rule banyo ban senchar fi senchar kan paman fi perkhat shu ya ka ban sawan kam ban to yu kan ba fi le kun de